Daki spa snem ki ar ki jai pen riu ki shong ya sa ya rap ya let ya wan ya khai ya pateng ya penbet ya ki jing apeng jongki Henry menta baling ya ya ka jing mi kansan ki khubor halor ka jing bom shong suk ka jing ya kyn-at haki thain bordar hado bando poi upur bado ki men sim riu ru kat kum ki khubor ba ngalayo puli ka jing ya kyn-at apeng kini ki jat ben riu ki mi kham tam hakapor ot kaba balakam ru ba kadai kawai na kita ki disputed areas hapeng ka Meglaya but Assam lani kajaka kaba baro artli ki jala ki kamtrai kadan kajing sngo khia ba kajing tieng jing sir ka ba day but kajaka ka puta ka khindo ka siap namar ka khindo ka siap hi kadai kawai na ki irmat jong ka jat ben riu manu bendro yau tau lan ban pin phia ya kawai ka jaka na kawai pat ngis ngau thu ba ki Jingia kini jaka ki dei ki ba kelan bat ki ba juat bha ban pen bet Henry habami kum kini ki Jingia khamtam hashwa ki por election manu bayonong hato om dei ki tu ki brio ki bodon hagabor kani ngong ba baro arliang kata na Meglaya ban Assam rukumjo Hinshamba hakawai ka liang umentri rang ba ka Meglaya ulapin pau ya ka jing smokia halor ki Jingia hapo thain kaput hangte hapo Lapangap but ki jingkin tu klem da kta halor ka Jingia kren ban pinbet ye upur usam lani hakataka face ka baar kat ba umentri rang ba ka Assam pat hagi jingkren ki jong kila pathai khobor ulaong da ka bashai ba ka block 1 ba ka block 2 kyn-at ha Assam hatu kum kini ki jingkren kim pin kulmar jingmut ya ki briu hatu kim nang pin khuslai shu ya ki nong shong shnong ha ki than kaput ha kanu kerukom kani kanyarap ya ka jing persang jong baro arliang banwan ra ya ka shong suk shong shngan ha ka ti ki than ha ka bekut hi ka sngi ki de ki nong rap ba ki nong shong shnong jong ki than kaput ki ba mat ya ki jing ngi ki ba shong ha shlong ngi shu ya kran tang halor ke ke bang yu I ha ki kot ku bor ha ki lat pathai ku bor bat ki social media Henry hatu ngi sngu thu ya ke jing shisha ani kata ke jing ka ba ki brio ki kendo kata ke ground reality deina ka ni ka daw ba u forefront media un le hiar shathi chapo Lapangap ban sngu thu shai ya ke jinglong jingman ha ka te ka than ngi sngu thu menta ba baro arliang kila poi shaga jing sngo thu jingmut ban liasha ban ot ya ki kba ki jongki na kabanta ki nong rap but om tang halor ka jing ya ka ja khaput ngin khmiru ya ka rukom im ya ka kot ka khya ka puli ka puthi baro ki liang ki badon ha ka te ka than ba yo ngi klet badon shibun ki jing duna ki shnong ki thau ki jongi ki bangi don kam ban pen le jingmut bat ki ba ka sarkar ka don kam ban chem khia